Kat badang mi kisngi ki brio ki badani ka mensiem runar ki lanang shulur hakaban le ki kam boman nadu ka kam thombor bat ka kam penya brio hapo kane kari kasi ka jingkieu jongkini ki kam snieu ka kta ya ka nam jong ka jalla bat ka pen pau ba kam long shu ka basngan la ka long ka por min step ka por min sngi kumjo ru ka por min miet ka wei na kini ki jingja ka badang shuja ka bau shulong mel udang shuyo lum Dailing ba ka jing yok pedang ye ka jing tep na ka wei ka long yeng ka beladap pan ujor da ka ejahar bat pan IT ya ki pulet ka maulai pan pentep ye ka ka belaja kat kum ejahar la yo jing tep ba ka ni ka jing ja ka de ka jing sha thombor jong ka wei ka khna ka beladan kat khandai snem karta bat ka basong basa ka wei na kisnong ka ba maulai bat ka ni ka jing ja ka laja ka khatlai trik urisau arajar rupsan ya ka ni ka jing ja ki pulet ka maulai ka ladap pan register case na do ka khatlai trik urisau ya ke ejahar pat la ujor ka khatsau trik urisau arjar rupsan dau kpa ubabelas ngi padhaba ujor ya kani ka jingja lingba ka jing senran jong ka wei ni kiseng balang ula pentep ba kani ka jingsha thombor ka khon jong u ka bade ka bahe du na ki khandai ngot ki sipara bat ka baladon khat khandai snem karta ka dei ka baja ka por shiteng sngi hapadeng khat ar baje bat khat ar shiteng min sngi hakapor ba kani ka khna samla kadon tang bat ki para jongka badang san banai bat lai snem karta hage ejahar lai thu ba kapor ba ka kme kadang le shaw school ye ki bei pat urunar ubalaka e ka durkmat ularung ka te ka yeng bat ban bat jubor ye ka longren yang jong ka te ka khna samla hado bakan thya klem da tip brieu shu bat deitat indala wan ka kme ba satep bat ka ka belaja hado bangi penmi kani ka khubor ya kani ka khna samla la dep ban yalam jaka sumar ka baki doktor ki la dep ban pelat no bat ban pha shayeng hadien bala dep ban toket ya ka kot ka kya habalet mi shaka yeng sa jong ka te ka khna ala ban saki bakani ka khna adu menta kadang yam sa naga daw jong jingsha le don bor hau taw runar bat ikani la pentep da ka kme jong ka ngali shaskor khan tela danga wan shaskor khan kala yam te ko ong hana mengam kin bro shure te wan bro hayeng te jengjong te ko ong ngate ka te au yang akte sadien te hata usen aktien te hatam kin bro shu te danga wan ngana skor ngape kacan kan hayeng kala pra khat sre mareken Dekat nu beji ta por fili skul khat wi stiang khat wi duna nyimta he te danga wan skor ro kumta he tra ngapo hayeng ba wi skor khat ar stiang in to temo te ngawan skor kumta shi beche shi duna ngapo hayeng Terang pohiyang kalau liar ko ang tu brosho te ko ang ngane mai phone ipang ngan sunoi no tana long ong ngan longam kwa te bang long kum nei mo te belia ban changa kan neng perkhat te ko ong kala yam kala liar se menen te ngi sim nang ban ro snong te ni ro snong ri pc te kala pc ka phai lo maliken apa yo klip hare ka menen te kam kot bor surte ka su anga ulat te ngana ketien te ngamlak sur bingkang bro te kesu antum tahe yang ala bicara usah lawar bor tambor usah ka menen te katlot ka tang yang ro tang sai indir kam la su kalau su song ai chu ladang isi dawai ka hap su ba hap siara ka te lawan sin dawai hap su ba ka te menian ipo hiang ba menem setiap kali hai sekali te mentadamiat dewan sayeng hap su ba kala telon to idon yang apa dengan jintik beriu menta pat bro ra ire para pipi tri nga le tre lang kha salom nga wan ta he po banga wan klo nga khon ding sai te po banga khamit la khamit ise te la danga wan hayeng ro ki don hayeng ro si para kam le yara te menen pase ka char khat pa nan nei to piyo bani kalis ni marjan don beriu nam bawan ya ibne chai don ra mi ire ta bro boya bor masih mi ire teng tiberken tuan hernan no tuan no tiberken mau ni air ta ki para marchan sino on air ta teng mi don bros ira mo manor hiya te itu arngot para bahero la le selo ya menta ki pulet kidang pelong ka jing toket ban lap yo taw runar haga bay day bakani ka jingja ka HYC sengkeme ka bala senran ru da HYC maulai hapo ka jingyalam jong education secretary UN lang sawian kila poi shakate ka yeng ki bamat ka te jingja ban senran ka yeng ka sem ka ta na do ka khatlai tere urisaw arajar san haga jingyo ban ekran lala ban yo sngo ye ka jing patai ute yu nong yelam ka HYC bala ong bakani ka khanda adu menta kampat chim latib brio dan kami ke jingja ka ba raja
angki hapo kowe ke senong mulai mo ka bangi namla ban pentau kerteng kadan kowe ke jingja sa thambor jong we ikna ibadang dan hapanang ke kerta kat kendai Islam nakaliang jongi kasang nilayo ke jing pentep nagi bahayang basam mena minski mo baka dan kani ke jingja ka balaja ya ke jing sa thambor persa ini ikna ibadang kat kendai Islam kowe ke senong ani hapo mulai but nakalian jong kasang marsin yo ikni ke jing tep ila wan ban sindran ki bahayang ki bahasam nado mena misni ila don rekat ki bahayang asam ban nej ban sindran ki hakapor bikile ke medical check up but nila yo ru ban ya kendo ya medical superintendent jong ka lomoli hospital mo ban kli ke status ya jong kan ka case but kamtam ya ka health condition jong ini kena ibala sa thambor menin kasi ka jingjang siu thu ba kadai ka jingja ka balaja menin kasngi hakapo khaar siteng nakaliang jong ni kaseng mo ngilayo ro balik mi ha kayang kasem jong ini i kena ibala sa thambor but ka ta shisha hadu kata-kata ka misiem ka jongi mo kumkin ngelam sen halang namar bangil i baka health condition ka jong i menta kasiru nadu menin hadu menta ka jan miet ro mo hadu menta ka miet ro impat sim lala ban recover na kata ka trauma ka bala ja persai ban recover na kata ka trauma ma impat sim la tebriu ka bam ka diru imsim lala ban bam nadu menin pat imla ro ban jubab lani ban pet wat tangki khmat ro hadu mentaru ka health condition ka jong i ka danglong very unstable bat nakaliang jongi pat ngila yo budin ro halor kan ka kies mo ambar ba habang ya kali ni ki bahing basam ki omba kim pat sim labu kan gunu ka jung ujor de halor kan ye ba kilawan ban kerpat ikasang banyarap lameki bat nakaliang jongi joka HOC sangkimi bat nak jing don dekat ro joka HOC mulai circle entah ka janmit ngila yo pat ban wan ban bu ikata ka jung ujor bat ngila keliru ka status jong ka kies handrai ka bosung komen kalong ban nakaliang jongi pule ro maratip ikani ka jinjan nadu menden mo kila dep ban register ya ka kies kabide bat kene kecing syak thambor jong ini kena berangkat kendai Islam Jakarta bat ngi kermen ba nakaliang jong ki bor pulit mo ken pelong kecing toket ka ba mardor ban pit kenaru ban thwet ru tau briu berang ti ban thambor persa ini hybrid to pikirin am la ki kendon ki pengat hawat la jata kes ki kendon ngimpat simla ngira persa ban kelini ayo mo of sencha sopni hendrai namar ba kene ka kes la indos ka woman PS mo lemba ka mulai police station de ngini kalian jok sangi salik ban budien ban kli haki kendon ayu la pengat bala register case persa yo ni ubre bum sim la itu dur kmat bala thambor bat bala penjat ru ya kata ka long ring jeng ini kena habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya